bor sorkar jong ka jylla Andhra Pradesh, ha ka 16 tarik mynta u bnai, ki la pyntip ban pdeng ki san ngut ki riew paidbah kiba la khlad na ka jingjia shah tylliat ïap ha kawei ka rel kaba la jia ha ka thaiñ Srikakulam ha ka miet jong ka lad sngi U Blei mynta ka taïew. Lai ngut ki dei ki nongshong shnong jong ka jylla Assam, ba kitei ki lai ngut ki nong Assam ki la duh ei ïa la ka jong ka jingim na katei ka jingjia, ki kynthup ïa u Pasumantri Vajulu, u Banishar Basumatri, bad u Rashidul Islam. Ki bor sorkar ki la pyntip ruh ba ïa artylli kiwei pat ki met ïap ym pat shym la tip kyrteng ïa ki bad ïa ki jaka sah jong ki. Katkum ki jingïoh lum jingtip la ïathuh ba katei ka jingjia ka la jia hadien ba ki la don katto katne ki nongleit nongwan kiba shong da ka rel Secunderabad Guwahati Express, ki la tan ïa u chain bad pyrshang ban jam sha shiliang kawei pat ka rel. Kitei ki nongleit nongwan la ïathuh ba ki la shah tylliat ha ka rel Bhubaneswar Mumbai, kaba dang wan na sha shiliang jong ka lynti rel ba pyrshah.